Ki khubor ka Batesi TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kum shi bynta ka jingïalap kaba 10 sngi halor ka sngi jong ki kynthei, ka office District Hub for Empowerment of Women, West Jaintia Hills, kaba hap hapoh ka District Social Welfare Officer, West Jaintia Hills, ha ka 10 tarik u Risaw 2024, ka la pynlong ïa ka program pynsngewthuh shaphang ki jingbam, ka hok bad jingdonkam ka jingsumar sukher ïa ki khynnah kynthei. Ïa ka jingïalang la pynïaid da ka Kong S Meliora Lamare, Gender Specialist, District Social Welfare Officer, ha skul Saint Dominic Higher Secondary School, Mawkyndeng, West Jaintia Hills District, halor ka phang Girls Vision for the Future, da ka jingthmu jong ki kynthei na ka bynta ka lawei. Ha kane ka sngi la pynlong ruh ïa ka jingïakop tyrko, kaba la sam ruh ïa ki khusnam sha ki nongjop. Thai man ki wa kyrpang ha pyrthai. Ma, te pynar liang, ham pynyi dur, em ko le, na, ki kynthai le, man ki wa kyrpang, ki chynrang le, man ki wa kyrpang. Ma, te ne te daw, ïa kane ka sngi, kam wa tip i, chi ki bynta yong ka ri lum India yong i ma, chapoh dkhar, ki jingeh bun bha ki wa ïa kynduh, ki wa chem ki kynthai, khamtam kynthai khynnah. Te kane ka scheme wa pynman ine i program toh hapoh kane ka office ka yong i na ka wi ka scheme kane lada ïoh phi ne, ine i gift, pa ine ne. Ha, te kane toh ka program pynman i lyngba yong kane ka program Beti Bachao, Beti Padhao. Mo, te kam ong i phi chapoh dkhar bun bha ki issue ki wa face ki khynnah kynthai, te kam ym ïoh ki ka lad u lai skul, no, ym ïoh ki ka lad u lai skul, ym ïoh ki ka lad u im kata ka jingim yong ki kam ki khynnah. Mo, participate ki in the field of education, in the field of development, in the field of health, ha waroh ki aspect man deprive ka opportunity ki mo. Te kane ka sngi celebrate ïa ka mo pynkynmaw wa i waroh em bynta i wow pynku kyntu kynrong ïa ki khynnah ïa ki kynthai. Khynnah means both boys and girls mo. What are the special care need of adolescents? Ka kong ka ong ka dane rong, ong ka mudur lada check ile em nong CB, ïa ki kjut. Ki wa hap check ïa ki te, to ong ar tylli ïa ki te. Medical care ka mut inu inu ka service kaba ki doktor lane ki health worker ai ki ïa ki bru lane ïa kino kino ki. Lada ito ïa ki adolescent, ïa ki adult lane ïa ki khynnah la kamjooh mo. Te phai i khajiak sa ka ktien adolescent. Nga ïa waroh jan lane sñiaw dei jubab phi chai chai man ong what is adolescent, da ïa jubab phi. Nde, da ïa ka adolescent. Ka period lane ka por ha kawa ki khynnah. Mynnem dei man ki khynnah, bad mynnem dei man, ym pu em u man ki rangbah, nde. Te mut katno snem, naduh 10 snem, haduh 19 snem. Hynrei em kawi ka jingong kawa, kamni, kamni na. Ki khynnah hi, bunsien hi por dang khynnah ki, man ki, kiwa bud bei. Nde, ka chu lai ka bei ka chu bud ki nong. Ka bei dei ïuh toh ïa ki khon. U ïoh u lai chi jingem kam ïong ka. Hynrei ha ka adolescent wan, toh ka period kawa ïut bei. Ka period kawa ka bei hap kdong ïa ki khon. Phi duk nam duk ka bei phi kdong ïa phi. Ne pha bunsien ka adolescent stage to mut ka kumman ïa ki khynnah kiwa ym kwah ki u em lang wa ka bei u pa. Kwah ki u em lang wa kita ki peer group ïong ki. Phi chem nam chem phi wa toh kamte. Na. Ym kwah ki u ïa khana parom wa ka bei u pa, hynrei kwah ki u ïa lai sha ki, sha kem sha lad, u lai sha ki jingem kam ki ïong ki chirup ki paralok parajor ïong ki. Rap sngewbha ki u em chirup ki paralok ban wa ïa ka bei u pa. Nde, nei ti daw to ong i kane ka adolescence to ka period kawa ym kwah. Ki baroh dang man phi ki khynnah. Ma, Kiwa em 14, 15, 16, 17 snem. Kiwa em 14, 15, 16, 17 snem, ki 13 shynnin, ymtoh u sñiaw heh, ymtoh u sñiaw khynroo. Bun sien ki khynnah kiwa em heini ki rta, mo, kattei ki rta, bun sñiaw khynroo, sñiaw heh ki. Mynta sneng, mynta pynïoh, ki bei ki pa ha ïung, ki payu para, bun sien ju ap de ki. Sñiaw beit ki, kiwa klam ki, kiwa leh ki toh kiwa bha suda. Tangwa ymtoh u man ïa kamte. Kiwa sneng kiwa heh, toh u ksoh ïa ki, toh u sngap ïa ki, toh ki jingsneng yong ki toh kiwa bha. Mo? Te heini kam hapoh yong ka aiñ da thoh hi ki, ki khynnah dang man ki hapoh 18 snem. Te i leh kreh i na ka bynta ki khynnah kiwa em hapoh 18 snem ka rta. Ki khynnah kiwa mad ïa ki jingeh kiwa bun jait. I ha ka office yong i, i toh ka kreh i ka emergency service ong ki ka. Mo, i kreh i 24 kynta, i miet, i step, i sngi i available beit i. Mo, i kreh i na ka bynta ïoh i jingïada ïa ki khynnah. I leh i jingïada ïa ki khynnah toh da chem, mo, katkam ka sorkar India hi, naduh na central da chem da ïoh ki, da pait bniah da sylli ki bun ki khynnah dang man ki khynnah kiwa ngat ha ki bun jait ki jingeh. Mo, te nei te daw da mih ki skim u pher u pher ïoh i jingïada ïa ki khynnah. Mo, te i leh kane ka child helpline da sñiaw beit ki pyrtuit leh, toh ka lad wa i jingïada na ka bynta ki khynnah kiwa kamon, kiwa chem jingeh. Mo.